Khublei shibun ïa phi baroh shisien pat. Te ha kane ka video mynta ngan batai shaphang ka trade test jong ka follower ma, post follower Meghalaya Police. Namar ba ki bun kiba kylli, kiba ym pat shai bha, ym pat thikna bha shaphang ki admit card, shaphang kiei kiei, te ngan batai shai ïa kito kiba ym pat ïoh jingshai bha. Te kynmaw ka trade test ka sdang naduh ka 16 tarik ter ter mo, ki ïoh la ka jong jong ki tarik, sa kynmaw ban peit ïa ki tarik 16, 17, 18, kan kut haduh 14 tarik u Feb 2023. Mynba kan ïaid beit man ka sngi, te phi hap ban tip ïa ki kyrteng jong lade phi ngat ha ka tarik ba katno bad ka post aïu. Te kynmaw shuwa ba ka trade test ka shong dor 150 mark. Mo, 150 mark tang ka trade test bad ka interview ka dei 50 mark. Te namar ba ki khlem ong te kin hap ban leh biang sa hadien ïa ka interview. Te mynta kin nang leh tang ka trade test, mut ba 150 mark. Te shuwa ban batai shaphang kine ki trade test, ngan ïathuh shuwa shaphang ki number of post, katno katno mo ki don. Te ka total number of post jong follower ka don 74 total baroh. Te la ka jong ka jong pat de ka long cook ka don 55, barber don 10, sweeper don khyndai. Te ki candidate kiba mih kyrteng pat de la ka jong ka jong ki post ki long katno ngut. Te ka barber ki don kumba 371 kiba mih kyrteng ha ka barber. Cook ki don kumba 1852 ngut. Bad sweeper ki don kumba 1341 ngut. Bad kiba mih mix, mut ba kiba apply ar lai tylli, kiba mih kyrteng hapoh ar lai tylli kumne, ki don kumba 129 ngut. Mut ba kine ki lah ban choose, ki lah ban mih kyrteng ka sweeper, ka cook bad barber. Ine ki lah ban dei ar tylli ne lai tylli ruh, tangba hangne la thoh mix, mut ba ki mih lang kane kyrteng. Te ka post ka don tang 74. Te la ka jong ka jong mo. Barber te phim lah shuh ban change mo, kine kiba la mih kyrteng ha barber phi hap ban prepare beit ïa ka barber, bad phi mih kyrteng cook phi lah ban prepare beit ïa cook, phim lah shuh ban change mynta. Kynmaw. Te ki post la ka jong ka jong pat de ki don kumno. UR don tang kawei, Khasi Jaiñtia don 35 tylli, Garo don 37, other Scheduled Tribe, other Scheduled Caste ki don tang kawei. Mut ba ki ïa bun Khasi Jaiñtia bad Garo, 35 bad 37. Te phi hap ban ïaleh bha. Te ha ka trade test kaei kin kylli jingkylli. Na, phi hap ban kynmaw bha, phi hap ban prepare bha shaphang shu buh lada dei barber, mut ba phi hap ban prepare shaphang khap shñiuh. Bad phi hap ban tip ruh ki jingkylli ba dei bad shaphang ki rukom khap shñiuh. Te ki tiar khap shñiuh ruh phi hap tip kyrteng, phi hap ban long prepare bha mynta. Trade test mut ba ki lah ban kylli jingkylli shaphang kito ki ka shaphang ka rukom khap shñiuh bad kin phah kam ruh, phah khap shñiuh ruh ïa phi. Kylli beit kumta, ka related beit shaphang ka khap shñiuh beit. Kin ym kylli beit shawei shawei, kin ym kylli aïu mo. Tangba ka shong ha kato ka sngi hi, tangba ka trade test ka long beit kumta hi. Te mut phi hap ban khreh beit kumta. Te kine kiba dei nongkhap shñiuh kiba apply shaphang ka barber, lada phi don training certificate shaphang khap shñiuh, te mut kan ïarap shibun ïa phi, te phi hap ban rah ha kata ka sngi mo. Te ki ID ruh ba dei ban rah, te ym don admit card mo, ki bun ba kylli shaphang admit card, ha la mention ha kato ka aïu ba ym don admit card, phin rah tang ka ID bad ki certificate experience ba phi don. Lada phi don experience ha ka barber, phi don certificate te rah, lada don ha cook phi dei ban rah. Tang kiba don, ba ym don lei lei, ym da rah, ym rah lei lei, tangba ID dei ban rah beit, kynmaw bha. Te cook kin kylli phi shaphang ki jingshet jingshet, kylli shaphang ki wait ki ei ei, kumno ban ud, kumno ban ei, kin kylli shaphang kumta beit. Ban shet ja, kin phah shet, kin phah ud. Katba ki sam phah tangba kan dei shaphang ka rukom shet kein. Ym dei shaphang kiwei kiwei. Te ka shong ha phi ban pynkhreh bha ïa ki jingkylli ba related shaphang ka rukom shet jingshet. Ne kumno ban shet, kumno ki tiar ei ba phi hap ban nang beit. Lada phim nang mut ba phi lah duh mark. Te dei shong sweeper, sweeper beit shaphang pynkhuid. Sar mynshem, sar baranda, khat kynrah poh nala, kiei baroh kin kylli shaphang motor, kin kylli shaphang kita baroh. Kumno ban khañiut, kin phah kam ïa phi hangto. Te kam da bun than, te kin phah ïa kumta hi. Te lada ka shong ruh mo hangto, ka shong ha rukom ki nongkylli jingkylli ïa phi, ki nong interview, ki nongleh phah leh test, kin phah kumno kumno ruh, kan kylla na uwei sha uwei. Kin ym long kumjuh namar ba man ka sngi kine, te ka shong beit, kin ym long kumjuh. Te kito kiba la dep de, kin sa, lada phi don paralok kiba la dep shuwa, phi lah ban kylli na ki, kumno ki leh ïa ka trade test, kiei kiei ki dei jingkylli, phi lah ban kylli na ki ruh. Te kumta hi, barber, cook, sweeper. Phi hap pynkhreh kumta hi. Ki jingkylli bad rukom treikam. Namar kin kylli related beit kita, kin phah shet, phi hap nang ban shet, katno tin, kane ka W mynta, phah shet jhur, at aïu, tah jingtah, khap shñiuh, khap style kumno, khap style kumno, phi hap ban nang, ka nshi, ka machine, phi hap ban tip. Kiei kiei baroh phi hap nang ban khrot thymmai, phi hap ban nang kita baroh. Namar ba phi la apply na bynta kata ka post. Kynmaw mo. Te ka jaka ka dei hapoh CRB Old PTS Mawroh Shillong mo. Te kane ka dei ka jan ha, ki bym pat tip ïa ka jaka ka dei hajan ha Golf Link, phi lah ban ïeng hangtu, ka don hangtu hi ha kane surok hi. Te sa leit hangtu, kynmaw ka por yn lar shuwa ïa ka por mo. Ki don kiba sdang 9 baje, ki don kiba sdang 10 baje, ki don kiba sdang 12 baje, la ka jong ka jong ka timing, phi dei ban kynmaw ba ban peit. Te da kynmaw ban rah ïa ka ID bad ïa ka training certificate. Admit card ym donkam, admit card khlem ong ban rah admit card, te phi hap rah tang kita ka ID, kawei kawei kano kano phi don ka ID, phi dei ban rah ban pyni ïa katu ka sngi bad ki training certificate lada phi don, lada ym don ym lei lei. Te tang kumta hi, te ka sdang naduh Lashai 16 tarik, kan kut haduh 20, haduh 14 tarik, namar kiba ha Shillong mo, namar Garo Hills kan sdang naduh 23 ter ter, namar ba ki dei la ka jong ka tarik. Tang kine hi nga tharai ka la, phi la sngewthuh ki jingpynbatai jong nga, ki ma pyrshang hi katba lah ban pynsuk ban pynsngewthuh ïa phi kiba peit ïa kane ka video. Tang kine hi, khublei shibun.